Kiki ka ba ay man sim bat kay ka ba pen sohun ya ka man sim ka jinga. Wala da ngimpat yo ya kata ka jingjap ha ka ni ka jingere ka jingi bai kudan atli kay ba pla. Paling ba ka ni ka jingi ki ni ya ka jingi tli jinga jatre ka sedang banwan dur. Bat kay ka banga thrang adu banga rakna ya ka jingong kawai jinga jatre na sedang ban I mentah akan ni keketi akan bakal jintut jong ki pada nak kelengkari tadu ki jaka ki bakendong kan shot snong ki ba jingai ba ibri ki wan kata ka wei bang ba apa ki wan ni ki wan ka wei ka sur ba kata kalong ka wei ka chat ba kabar kalong ka jiwan jong ki klung sana ki ba ki klinik pa ki om ki pon ki ong yengi bangi de ban let ban I mean see me ba dan bangi de ban let ban I ban yo kublai kalau kay ikay ka ba pala mo jingmi na kani ka jingi khih na jing pat kabaar kaba punhun susu ya kaman sim bila kalong ba nga ide hang ni baga jai ka baro ka phai shu ni para ba kiwan nang ni baro kiwan arangkat ka jingdoi ka jingshah ne au ni te larang ngilan job hakini ki art ni ara ka jai beri ka lai tli balar ka jai beri ka phai shu ni ngam dan jing artian bangin job ya kanu nu ka thma ka bangin ni le kata ka dei ka ba ka jing job ngala banong ka pa penhun ya ka min sip ja wal ada ngimpat job ka jing le ka jing Hakapo ba pisdang ya kani ka program ka jong community bakal long bre bakinyawan ki pat ba baki bre kinya duai nadon ka jing community baki pat ba kinwan tenrei ngampoi perkhat ba ka jingwan ka jing pat ba kalong ka ba raw duk kan ni kani pat kabangampoi perkhat du pat kalong ba baro kibuan ki pendret pat ki phashu kali ba ka dei ka ba penhun susu esi ba ka ba ai bor yang bangala man shan aduk kan ni ka bor ka ba ban shan ka lawai trong ka chai ben riu lao ken tan ken sa ken le ki poli Putra dei ka da ban pe ya ustan kasin shan